Ka jingpynshai paidbah jong ka Voice of the People Party ba kan don ka public meeting ba la khot da ka VPP, ha kaba u President Rangbah ka party u Bah Ardent Miller Basaiawmoit bad u Doktor Ricky AJ Syngkon uba long u General Secretary bad u kyrtong MP sha Lok Sabha, ryngkat bad kiwei kiwei ki nongïalam jong ka party kin ïadon lang ban pynshai ïa ka nongrim jong ka party ha katei ka sngi bad ha katei ka jaka harum. Langtor ha ka por 9 baje mynstep, Mawkriah ha ka por 1 baje shiteng janmiet, Tyrsad 4 shiteng janmiet, bad ha Mawphlang ha ka por 6 shiteng janmiet. Khublei shibun. Wat buh jingma, ai lad ji wat ïa kane mynta, phin sa ïohi.